Halor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. President ke All Jaintia Master Rule Workers and Labour Union, Uba KL Parian. Ulapan pau ya ka jing sngau diau, pau Chief Engineer ka PHE. Shim la pelaj ya ka tulop jong kinong tray Master Rule, mentala lai benai. Kata na du benai yayong, jembang bat jeliu. Uba pariat uloong baka sorkar leng baka state finance, kala hukum ya barok kita nak sorkar baki diben pelaj lepano, ya ka tulop jong kinong tray Master Rule lai benai. Bat kiwei per kita nan kiladap men pelaj. Hendrei uang batang ketenat PHE, kabam shim la pelaj ya ka tulop. Berkini kelak tak bahaiki, namar bakat kum kejengnya keren deben pelaj ya kepisa, shwa ka beding kelam. Hendrei kinong tray Master Rule jong ka PHE, kim yo tang man penkemen yaki kun jong kiru ha ka beding kelam. Nang tau loong bagi don kinong tray, kibala syak be ying ru ha kitrai namar bagi klem yo ban siu ya ka bai wai ying, berkini kata am tang ya kepo, hendrei ka kata ru ya ka berkat berdain ke jongki. Ni klem uli ka por ngamot ban ya tho ajing dai bat ka isngau si nagaliang jong ka All Jaintia Master Workers Labour Union hajing dai bat ka jingdo tulop ka jingbom seu pisa ka bainong ya ki master ka badan po ka PHE department manhakan ni nagaliang ka jongi ka All Jaintia Master Workers Labour Union ngilalab ajing tho Chief Minister ba bat ya ka Finance Department kumjo Principal Secretary Commissioner Secretary jong ka PHE bat Chief Engineer jong ka PHE Badeban pelaj no ya ka tulop kabala sa nado benai April May June haswa jong ka beding kalam jong ka July ba ka tuber. Nrai ka basngau si ba ado menta ka tarik ro. Nagaliang Chief Engineer jong ka PHE empat pelaj si tengkaro ya ka bainong kabala tray ki masterol hakini kalai benai. Te halor kan ni ngim sing tho ka ai ka perkhat jong Chief Engineer Hakani kajing penduk tulop namar ba kawai ngiong ba kabeding kelam hajuai kala adab ki master kimyo pisa ban pendan kam ne ban penkemen gi khon mentagas ngi pat jong ka right to bear si is jaintia ke sedang kabeding kelam ki master ang te girang phoninga kirang ye keren keli lanong in yo pisa ndrai ngim tip shok ai kajing perkhat jong Chief Engineer balengi haban kenno Chief Engineer jong ka PHE kalong ba kani ka nagaliang ka state finance kila ai ka order hobnai June arjar arpho bai ka pisa jong ki masterol jong barok department dei ban pelaj haka shwa jong shpeutrek jong banai ba mi nang tapat kila ai ro ka jingbatai haka ka order ba ka head of account kadan la ka jong ye ki masterol ka pisa na banta ka tulop jong ki masterol kani ki department na ka PHE kala ban ai ye ka kerteng jong ki master ban submit shaka finance department khana bagan ai lai banai in advance baki master ke nam do tulop te kani ka order kala traikam habaro ki wai pa ki department nrai ka balango pat ba ha PHE hado manta imat ki khrimpen traikam ni kani ka order ta kami ka jingkerli kai ka PHE department but kai ka ta ka state finance na government ikum bakan dan ka state finance ki dan artali kawai tang na banta ka PHE kawai pat na ka banta ka state government te kani kadai ka jingkali ki haban do Chief Engineer ba dai ban balai bantrai kami ri order lada kam bantrai kam ta kamot ba kadan la kawai pat ka sorkar te kani ka jingle jong ka bamyo tulop jong ki master la PHE kam da jo ka sin manangko kala ya kini gisnem bala de bro kala khta hado kani banai sedang school jong ki khon kimyo sho ban seu ye ka bai school ka bai yeng menta ki yon ka jing tep ki pentip yang ki master PHE kala dan bisa bero namar ba kimyo pisa ban seu bai wai khamtam ki badan shelong bat ki basa hajwai ro asor maka jing rem jong ki marbam ro menta ki dukan ke shim marbam ro kimyo sho ka pisa ke marba no marba kimyo ban seu ya ka tei ka ba jong banai mach ro te kene ke jingle jong ka office jong Chief Engineer ka bo ka jingma amtang ya ka ki master henry kalong ying baro ka kan khta jor mdai khpo henry ka perkhat perdan kani ka lai ka jing iban ya hoklong breu man breu jong ki master
Te sakawai kalong ba ketkum ka jing tip ngiyo. Baga state finance naga lengga government ka fund kadan. Kapisa kadan man siyo. Henry imat kadan tang ka sistem ke debe penyaj hapo ka chief engineer. Teka ay kabang imon on nagaleng ka all giant master workers labor union. Hawa ye kan ka bam save jong chief engineer office pit ye ka PHE ye master kan ka bedding khalam. Nginong kumno tang bahaga ndai pat bandon ka perkhat kum kani. Man isilang khman. Mantakan wan per Christmas ki haban perla ye ka pisai ki masterol. Tangi karmen ba kan ka jinglong ka perkhat kum ni kamdai ban iben na ka theu silang khman. Te pelaj na mardor ye ni ka pisa kumbaga state finance na government ko ang kadan ka fund pentrai kam ho gi gini khanang ba kan yat ka trai kam bat kham tam ki masterol ka popi chi ki ba ai ka ki dai ginong pli ginong repair ba maramot ya ki pipe te khanang ba kam thot te lam parkhat manta lada ki masterol jong ka PHE baro ga bai ga janla kinong in sange trai kam no kumno kan long ki long ying ne kisnong gi thau ki wa yo ya ka na ka PHE. Tadi kisanga kamat kan jenjar ka jalla bro ka we. Na karman ba chief engineer uday ban simno ka senjam kabakham tange panbaj no ikani. Lada dan kino ka jingwet ka jing berse hapo ka department ro panbaj mardor. Namar kani kamdai ka sen manengkong ndai kadai ka ba dai ka kamo ka order ka ladon lupa. Nado arjar arpho. Tekatagi karman. Ya hagajing ada ima ladau chief engineer mata pai lai banai talini sngap ye ka ai ka ba ka jia ka kren se yo chahan imat hapo kenam yo salai banai nang niru lada kamyo ban se pisa ta ka maki master ki haban sange electric kam sange train lada ki sange an marba ndai ba ki persya ndai ki haban wat balano shawai ban yo pisa ban sai ki khon ban se bai wai bai school khon tangata he te ladau chief engineer sngau thoi ka ne ka jing sisa tekamat umpet di khmat la jong tekamat kadan ka ike selandat kini baru ihaban suba ba kala ban long kajing ban pendan kam baklaro ye kapisa jong master. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends and a little bit of hope. This is STEMS. Our right, our future.